hynmen ko para, to ngin duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki jingthmu jong Sunita Lyngdoh Marshillong bad ka Minding Synrem ban ïoh ïa ka jingïatylli. Duwai na ka bynta Olet Kongiong ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Balari Simli ba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi ba ka long ruh co-worker jong ka sender. Duwai na ka bynta Kong Linda Suchiang na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong Jeremy Kharkongor bad Francis Pangkon. Duwai na ka bynta Richmond Rex Jyrwa ba dei ka sngi ka mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Mebala Aihun Mary Kharkongor ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Larisha Jyrwa ban ïoh ki kam ki jam. Duwai ka jingthmu babha jong Gerald Kharnongru. Duwai na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong Bah Cosmos Nongrum. Bad kumjuh ruh na ka bynta i McDonald. Duwai na ka bynta Teresia Thangkhiew ba ïa ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i. Duwai na ka bynta Graceless Jala ba dei ka sngi ka jong i mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Fernando Chain ban lait na baroh ka jingeh bad ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta ka jingthmu jong Dora Shabong. Duwai na ka bynta Trinda Suting ba don bad Spin Surong bad baroh ka jingkoit jingkhiah bad ki pule ka puthi jong ki khun. Duwai na ka bynta Mason Selina Bamon ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Mebanbah Makri ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Martina Karbani bad Kitborlin Tongni bad baroh ki khun ki kti baroh saw ngut ba U Trai un kyrkhu kyrdoh. Duwai ruh na ka bynta Francisca Lyngdoh Marshillong bad Kwer Nonglang bad ki khun ki kti ki jong ki. Nombar 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Khlem mane ba u long Blei. Haleluia. Rah sha U Trai la jingainguh. Haleluia. La ki san te ïakynduh. Haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka jingkyrkhu baroh mynta ka sngi ka Balang, ka kynmaw ruh ïa ka Maria Theisotti jong ka Ransom, ka Our Lady of Ransom, Our Lady of Mercy. Ba ngin duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, khamtam eh kumba ka la ïarap ïa ka ri Spain ban pyllait lut ïa kiba la shah leh beiñ lyngba ka jingïarap jong u Peter Bakhuid Nongsaskor. Ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti ban dup lait lut na baroh ka jingteh jingkhum kaba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïohsngew na ka jingpule banyngkong ba U Trai u dang kren ha ngi lem bad Haggai nongïathuhlypa ïa ka jingkordor ban teh ïa ka ïingmane, ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka ïingmane. Bad na ka bynta jong ngi ka ïingmane ka long ka jingmane ïa U Trai. Katba ngi pynbiang ïa ka jingïeit jong ngi, ka jingmane jong ngi ïa U Trai, ka long kaba seisoh ba ngin dup laitluid na ki pop, na ki jingsniew. To ngin sangeh shipor ban shaniah tylli tyllan ïa U Trai, ban mane ïa u da kaba bret lut ïa ki pop na ka jingim ka jong ngi. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait kut ïa ngi na ki pop baroh, ba ngin dup long ki khun kiba khuid jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to lap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to lap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. To ngin buh ïa ka jingthmu jong ngi lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, Our Lady of Ransom, ka Maria Theisotti jong ka jingisynei. Ko Pa uba ha bneng, me la mon ba ka jingpyndep ïa ka aiñ baroh kawei kan shong ha kaba ïeit ïa me bad ïa u para briew. To ai ba da kaba sumar ïa kine ki hukum ka jingïeit, ngin dawa ban poi sha ka jingim bymjukut lyngba ka jingïasaid lem jong ka Our Lady jong ka Ransom, jong ka jingisynei. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Haggai. Ha ka snem kaba ar jong u syiem Darius, ha ka sngi ba 21 jong u bnai ba hynñiew, U Trai u la kren lyngba u nongïathuhlypa Haggai. To kren mynta ha u Zerubbabel, u khun u Shealtiel, u lat ka Judah, bad ha u Joshua, u khun u Jehosadak, u lyngdoh rangbah, bad ha ki paidbah baroh kiba dang sah, bad to ong kumne: Dang sah sa mano hapdeng jong phi uba la ïohi ïa ka burom ba mynshuwa jong kane ka ïing? Phi i kumno ïa ka mynta? Hato kam i kum ka bym long ei ei ha ka jingpeit jong phi? La jar katta, to pynïaw ïa la ka dohnud, ko Zerubbabel, U Trai u ong. To pynïaw ïa la ka dohnud, ko Joshua, khun u Jehosadak lyngdoh rangbah. To pynïaw ïa la ki dohnud, ma phi baroh ki paidbah jong ka ri, U Trai u ong. Khie trei, nga ngan don ryngkat bad phi, ong U Trai ki paid, kumba nga la kular ïa phi naduh ba mih na Ijip. U Mynsiem jong nga un shong sah bad phi, wat sheptieng ei ei. U Trai ki paid u ong sa kumne: Sa shisien hadien khyndiat por ngan khynñiuh ïa ka suiñbneng, ïa ka khyndew, ïa ka duriaw bad ïa ka ryngkew. Ngan pynkhynñiuh ïa ki jaitbynriew baroh bad ka spah ka hajar jong ki jaitbynriew baroh kan sa lyngkien shane. Hangta ngan sa pynphuh ïa kane ka ïing da ka burom, ong U Trai ki paid. Ka rupa ka long ka jong nga, ka ksiar ruh ka jong nga, U Trai ki paid u ong. Ka burom bathymmai jong kane ka ïing kan palat liam ïa ka barim, ong U Trai ki paid. Ha kane ka jaka ngan sa theh sei ka jingkyrkhu, ong U Trai ki paid. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka nombar 724. 724. Sha duwan jong me ngan kiew ko Blei Nongdam jingïeit jingkmen jong nga. Da ïa nga kyrshan ïa nga. Nubymman Trai pynim ïa nga. Sha duwan jong me ngan kiew ko Blei Nongdam jingïeit jingkmen jong nga. Blei jong nga, jaka ri jong nga. Blei jisneng wat kyntait ïa nga. Sha duwan jong me ngan kiew ko Blei Nongdam jingïeit jingkmen jong nga. Ha jingshai bad ka jingshisha. Sha me Trai kin ïalam ïa nga. Sha duwan jong me ngan kiew ko Blei Nongdam jingïeit jingkmen jong nga. Haleluia. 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 Ngan ainguh ha ka duitara ïa U Blei, me ko Blei jong nga. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Shisien haba U Jisu u dang duwai marwei, ki synran ki la ïa wan sha u. Ki paidbah ki ong, nga dei uei? U la kylli ïa ki, don kiba ong ba me long u Ïoannis Baptis, ki la jubab. Kiwei pat ki ong ba me long u Elijah. Sa kiwei pat ki ong, khanna me long uwei na ki nongïathuhlypa barim uba la mihpat. Ma phi pat, u la kylli ïa ki, ma phi, phi ïa ong nga long uei? U Petrus u la jubab, me long u Messiah U Blei. Te U Jisu u la bdeng ba kin ym ïathuh briew. Bad u la ong, u Khun u briew u dei ban shah shitom shibun, bad un shah kyntait ha ki tymmen ki san, ki rangbah lyngdoh bad ki stad aiñ. Un shah pynïap bad un sa mihpat ha ka sngi kaba lai. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Balang ka kynmaw ïa ka sngi burom jong ka Maria Theisotti jong ka Ransom, ne ngi ong ka Maria Theisotti jong ka jingisynei. Kane ka la sdang ban urlong ha ri Spain ha uwei u rikhuid ba kyrteng u Peter Bakhuid jong ka Nongsalkhoh. U la long uba don ka jingangnud palat na ka bynta bun ki briew ba la shah kem da ki nongtuh ha ka sngi, ha ka duriaw. Bad bun ki briew ki la ngat ha ka kti jong ki briew bad kiba la set koidi ïa ki. Bad baroh ka ri Europe ki angnud. Bad u Peter Bakhuid Nongsalkhoh u la sdang ban duwai. Bad ka Maria Theisotti ka wan paw ha u. Bad ka la kular ban isynei bad ban ïarap ïa kine kiba la set byndi da ki nongtuh, da ki nonglute. Bad ka Maria Theisotti ka la long ka kmie jong ka jingisynei ïa ki baroh. Ka la ïarap ïa ki. Bad ka la sdang ban duwai ïasaid na ka bynta jong ki ba kin dup laitluid. Kane ka long ka por ka ri Europe, khamtam eh ïa ka ri Spain, ka la ïakynduh ïa ka jingeh kaba jur. Bad ka Maria Theisotti ka la ïarap haba ki la duwai. Te naduh kata ka por ki la khot ïa ka Maria Theisotti Our Lady of Ransom. Ko hynmen ko para, ka Maria Theisotti ka dang ïarap ïa uno uno u briew, kano kano ka briew ba khot kyrpad ïa ka jingïarap jong ka. Hap katba ngi dang don bun jait ki jingeh, katba ngi dang don bun jait ki jingjynjar, ngi hap ban khot kyrpad ïa ka. Namar ka la aiti ïa lade na ka bynta ka jingpynim. Ka la kohnguh ïa U Blei bad ka la kwah ïa ki khun jong ka baroh kin lait im na ki jingjynjar ba bun jait. Ngi ïohsngew haba ki paid Israel kim shym la don ki ïingmane, U Trai u la sngap isynei ïa ki. Bad u la pyrsad ïa ki syiem, ïa ki briew ba kin ai isynei ïa ka siar ka rupa, ïa ka spah ban teh ïa ki ïingmane. U Trai U Blei u la pynkhie im ïa ki syiem, ïa ki barispah ban ïarap. Haba ngi angnud, haba ngi duwai ha khmat U Blei, U Blei un sdang ban pynkhie im ïa ki dohnud jong ki barispah. Lehse phi long ki bym don ki ïingmane. Lehse ha ka shnong jong phi. Lehse phim bat biang ïa ka dur ka dar jong U Blei ha ka ïing ka sem jong phi. Lehse phim bat biang ïa ka jingmane ïa U Blei. Lehse phim bat don ka jingmlien ban duwai lang baroh shi ïing shi sem. Phi dei ban angnud aïu? Phi dei ban kyrpad ïa U Blei. Ka Maria Theisotti kan wan ïarap ïa ngi. U Jisu un ïarap ïa ngi ban pynbiang ïa ka dur ka dar jong ka jingmane ha ka jingim shimet shimet. Ngi ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u dang duwai marwei bad ki synran jong u ki la wan sha u. U Jisu u la duwai marwei. Ha ka jinglong u briew jong u u la duwai. U la pan jingmut na U Blei. Bad hadien ba u la bsa kumba saw hynñiew, 5000 ngut ki briew da hynñiew tylli ki puh, u la leit duwai wei briew. U la hikai ïa ngi wei pa wei ruh ban dup ïoh jingaiei ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban don ka jinglong ban duwai. Ngi donkam ïa ka jingmlien ban duwai ka ïing ka sem. Bun na pdeng jong ngi ngi duwai haba ngi don jingeh. Ynda la kut ka jingeh ngi sangeh ban duwai. Hynrei kaei kaba U Jisu hikai ïa ngi, ngi dei ban long ki longïing longsem ba duwai man ka sngi. Kumno re kumno ngi hap ban nang pynpyllut shiteng khynda shisngi, janmiet ne mynstep bad ki khun ki kti ban duwai. Haba ngi pynroi bad ngi sdang ban pynneh ïa kata ka jingduwai man ka sngi ha ki ïing ka sem, ngin sa ïohi ïa ka jingkylla ha ka jingim ka jong ngi. Dei namar ba ngi tlot palat ban duwai, ngi ïakynduh bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Namar balei? Nga ïakynduh bun ki briew ban duwai hangne. Bad ki don bun ki jingjynjar, ki jingpang, ki jingshitom, ki jingkyrduh, ki jingïaphai ki ïing ka sem ïa ki khun kiba tam sneng. Don bun kiba jaw ummat. Haba kylli bniah nga lap barabor kim ju don ka jingmlien ban duwai. Kim nang ruh ban duwai bun mut. Namar ki long ki Khristan sngi U Trai. Ki leit jingïaseng sngi U Trai. Bun na pdeng jong ngi haba ngi leit jingïaseng ruh ngim sngap, ngim duwai, ngi don bun ki jingkhuslai. Bun ki daw jong ka jingjot jong ki ïing ka sem jong ngi ka dei namar ba ngim ju duwai ha ki ïing ka sem. Bun ki khun jong ngi ngim nang ban duwai, lada ngi ong ïa ki ïalam jingduwai kim nang shuh. Ki longkmie longkpa ki ong ngim nang ban pule. Baroh ma ngi ngi don ki excuse, ki daw ban ym duwai. Haba ngi don ki daw ban ym duwai, U Blei u don ka daw ban ym kyrkhu ïa ngi. Haba ngi don ki daw ban ong ngim nang ban duwai, ngin ym duwai, ngim lap por, U Blei ruh u don ka daw ban ong ïa ngi, da kaba peit ïa ki ïing ka sem, ngan ym don por ban kyrkhu ïa phi. Namar phim don por na ka bynta jong nga, phin ym ban duwai ïa nga, lehse ngi la heh la ramba, hynrei wat mynta ruh ngi ong ngim nang ban duwai rosary. Ngim nang ban plie ïa ka kot lynti bneng. Ngim nang ban duwai lang baroh shi ïing shi sem. Bad U Blei ong ngam nang ban kyrkhu ïa phi ruh ko longkpa. Ngam nang ban kyrkhu ïa phi ko longkmie. Ngam nang ban kyrkhu ïa phi ko samla. Namar balei? Phim pat lap por na ka bynta jong nga. Phi lap por na ka bynta baroh ki kam jong ka pyrthei. Lait noh ïa por na ka bynta U Jisu, na ka bynta U Blei. Peit U Jisu u la lap por wat hadien ka jingtrei shitom baroh shi sngi u la lap por. Namar ba u la lap por, ki apostol ki la ïoh mynsiem. Ki la tur sha U Jisu, ki la ïeng hajan U Jisu, bad ki la kwah ban duwai lang bad U Jisu. Haba ngi ki kmie ki kpa ngi sdang ban duwai, ki khun kin sdang ban jan bad ngi, bad kin kylli, i mei, i pa, hikai ïa nga ban duwai, hikai ïa ngi ban duwai, ïa ngin duwai lang baroh shi ïing shi sem. Mynta ki khun ki aïu ki nuksa na ki kmie ki kpa. Ki ïohi ki kmie ki kpa ki tem mobile phone barabor. Ki bun kam ha ka mobile phone. Te ki khun kin ong kumno ha kaba peit ïa ki kmie ki kpa, i mei, i pa, pyntied mobile phone ïa nga ruh. Namar balei? Phi marwei phi tem, nga ruh nga donkam. Lada ki kmie ki kpa ki lah ban pyni ïa ka nuksa babha, ki khun kin tur sha phi ban ong, i mei, hikai ïa nga ban duwai. Dei namar ba ki apostol ki la ïohi barabor U Jisu duwai, ki la leit shisien, bad ki la kylli ïa U Jisu, Jisu, hikai ïa ngi ban duwai, hikai ïa ngi ruh ban duwai. Bad dei lyngba kata ka jingkylli jong ki apostol U Jisu la hikai ïa ka jingduwai ba kordor, ko Pa jong ngi. Ko hynmen ko para, katba ngi nang pynmlien ïa ka akor babha ha ki ïing ki sem, ka jingmlien babha ha ki ïing ki sem, ïa ka dustur babha ha ki ïing ki sem, hangta ngin sa sdang ban ïoh jingkyrkhu. Mynta bun ki ïing ki sem ym don dustur babha ban duwai. Ki don bun ki dustur, don ki dustur ba ki die buaid man ka sngi. Don ki briew ki ki lap por ban shong ha khmat ka TV baroh shi miet, ban peit ïa ka jingïalehkai, ban peit miet, ban peit ïa ki football, ban peit miet, ban peit ïa ka serial, ïa ka film bapher bapher. Lait noh ïa ka por ban duwai. Ka ïing ka sem ba tlot ban duwai kan jot diaw. Ka ïing ka sem ba tlot ban duwai kan jot diaw. Bad ym don jingseisoh ha kum kita ki ïing ka sem. Ka ïing ka sem bym duwai ka long ka ïing ka sem jong u bymman. Haba ngim don ka atiar ban ïaleh ban pyrshah ïa u bymman da ka jingduwai, un sa long paralok jong ngi. Te na kata ka daw, ko hynmen ko para, bun ki longïing longsem, bun ki ïing ka sem ki jot. Ym don jingsuk, ym don jingïeit hapdeng shi lok shi kurim. Ym don jingïeit hapdeng ki khun ki kti. Ym don jingseisoh ha ki kam ki jam jong ki. Mynta U Trai u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei. Haba ngi sdang ban tur sha u, U Mynsiem Bakhuid un pyrsad ïa ngi. Kumba U Mynsiem Bakhuid u la pyrsad ïa u Petrus ban ong, me long U Blei, me long u Khun U Blei. U Petrus u la lap ba U Jisu u long u Khun U Blei. Haba ki briew ki lap U Jisu u long nongleh kam bylla, ne nongïalap, ne uwei na ki nongïathuhlypa uba khraw, u Petrus u ong, me long u Khun U Blei. Mynta bun hapdeng jong ngi ngim pat lap ïa U Jisu ba u long u Khun U Blei, u long nongleh kam bylla, u long nongai bam ïa ngi, u long nongpynkhiah ïa ngi. Palat ïa kane ngim pat ïohmad ïa U Jisu. Dei lyngba ka jingduwai ngi lah ban teh ïa kane ka jingïadei bad U Jisu bad ong, me long u Khun U Blei bad nga kwah ban poi sha ka jaka ba don ma me, ka long ka bneng. Ngi thrang ïa ka bneng, ym dei shuh ngi thrang ïa ka jingkoit jingkhiah ne ka spah. Haba ngi thrang ïa ka bneng, ka spah ruh kan bud ïa ngi, ka jingkoit jingkhiah ruh kan bud ïa ngi, ka jingsuk ruh kan bud ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta ka jingaiei ban duwai lang baroh shi ïing shi sem man ka sngi, shiteng khyndai janmiet. Khnang ba ka family prayer kan teh ïa ka longïing longsem. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin long ki longïing longsem ba don ka jingduwai, ka ïing ka sem, jingduwai rosary ban lait na bun ki jingeh ha ka jingim jong ngi. Ïa ngi ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baïim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don kynrad, ngi sngewbha ban ai jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, ngi kynmaw burom ïa ka kmie jong u Khun jong me U Jisu Khrist, ka Our Lady of Ransom. Ai ba ka jingïoh bynta jong ngi ha kane ka jingkñia kan long kum ka jingtyrwa bymjukut ha me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kamba jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid, bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria Theisotti ba la kyrkhu, ka Our Lady jong ka Ransom, ka jingisynei, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakhuid sha bakhuid ka pyrthei, bad me la pdiang ïa ka jingisynei bakyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng, haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me, me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha throne, rwai Hosana ka bynta, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha throne, rwai Hosana ka bynta, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin kyrpad na ka bynta ka jingpynshlei jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin dup long kiba shitrhem ban duwai ha ka longïing longsem, ban tip ithuh bad jan bad U Jisu U Khun jong U Blei, ba ngin dup long ki khun jong u. Ai U Trai un nang pynshlei ïa baroh ka jingangnud jong ngi, ka jingtubuh jong ngi. Un nang pynkhai pynkhiah ïa ngi, un nang ïalam ïa ngi sha ka syndah jong u. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka dohkha mynta la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa ka ban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa ka ban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoi pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bah ïa U Blei, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta ba bun ki jingdonkam jong ngi, ba U Trai un nang kdup ïa ngi iwei pa iwei, un pynbiang ïa ngi iwei pa iwei, katba ngi mane ïa u naduh ka dohnud. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun nongburom, uba ki doh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba ki doh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, uba ki doh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Jisu ba ïeit, U Blei jong ngi, U Blei ba im jong ngi, U Khun U Blei, ngi ïeit ïa me, ngi shaniah ha me. Wan sha ka jingim jong ngi, wan pynkyntang ïa ngi, wan pynkhuid ïa ngi, wan pynjanai ïa ngi ha ka jingim, wan pynlong ïa ngi ki khun kiba duwai, kiba duwai shitrhem ha ka ïing ka sem. Ko Jisu ba ïeit, siap ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi ïa u symbai jong ka jingïeit ïa me. Ban duwai, ban mane, ban shaniah tylli tyllan ïa me. Ko Jisu, ngi sngewthuh ba ka jingduwai ka long ka atiar ban ïaleh pyrshah ïa u bymman. Hikai ïa ngi iwei pa iwei ruh ban long kiba duwai. Ko Jisu, pynshlei ïa ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid da kane ka jingkwah ban duwai man ka sngi. Pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi, ko Jisu, ba ngin lait luid na baroh ka jingtyrkhong jong ka mynsiem jong ngi. Pyllait luid ïa ngi, ko Jisu, na baroh ka jingjaituh ban duwai. Ba me la hikai ïa ngi ba ngi dei ban duwai. Dei lyngba ka jingduwai ngin ïoh ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ngi. Haba ki paid Israel ki la duwai, me la pyrsad ïa ki syiem, ïa ki riewspah da ka ksiar ka rupa ban tei ïa ki ïingmane. Ko Jisu, mynta ngi aiti ïa baroh ka jingdonkam jong ngi, jingangnud jong ngi, ïa ka jingpang jingshitom jong ngi. Ha ka jingduwai jong ngi, duwai ïa ngi, jubab ïa ngi, ko Jisu, pynbiang ïa ngi, ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, pynkoit pynkhiah ïa ngi, ko Jisu, pynkadang ïa ngi da ka jingaiei jong me, Jisu. Kyrkhu ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid da ka jingaiei. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi rsa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Ïukharist bakhuid da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, Our Lady jong ka Ransom, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor ban kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Na ka nombar 319. Nga la ïeit ïa phi da jingim bymjukut. Nga la ïaid sbun ïa phi, to ïaid sa ka jingïeit jong nga. U Blei u la ïeit ïa ka pyrthei, haduh u ai jingnoh u Khun marwei. Baroh ba ngeit ha u te kin ym ïap, hynrei kin ïoh jingim kaba bymjukut. Nga la ïeit ïa phi da jingim bymjukut. Nga la ïaid sbun ïa phi, to ïaid sa ka jingïeit jong nga. Ïaroh ïa Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, lashai ngi don ka Mass bakhuid 6:30 mynstep, kumjuh ruh ngi don ka Mass bakhuid live 10:30 da i Archbishop Victor Lyngdoh, na ka bynta ka jingsmai jingpynkyntang ïa i sister. Te kito kiba kwah phi lah ban shim bynta ruh, ngin nang ai live baroh ar tylli kine ki Mass.